Oke, jingku beli ini kupur ya bar okot ki prabenget ki perlok ki jogi ki ba ya persang bani sakri utra ini kupur kupur haga ini kepalang dan ki ba wan di kasin menengkong dan ki wan sin ke ba sin balai ki ba ngidwai ba penanggai biteng ya kan jis lok bat ngi ini kupur mani san kan kat haga jingayai ke jong uji sukres ah ila ban ya tu ke slide ke benengkong to haka benta bala benset hanga ya Jukren ya ga cingkren na kata semen ka berem ngila ya pendap ya ka lenong ya ka kitab Exodus ngila ya poy kitab ke baar jo kata semen berem ka kitab Exodus ngila pendap ya ka kitab Genesis ngila poy ka Exodus ti entah kasih pan ngin nempat sedang ya kan ka kitab kebelai ka kitab Leviticus ada yang syukur ya pi bahau penai basau jong ketio ke bakado ngidon sakamba a prenyo sengi nang ne ban ban poi hang ta tio ke basau bat ka kitab Leviticus ke dan a prenyo teli ke lenong ke jing kedu ke long ba pen kre lupa ban yo pulih ini kawai kalau nong hak isi sengi kan ada kata kasi pensadap mo ya kitab Leviticus tangga kitab Leviticus tapi semat bila ban puli arsin laisin ru ya kani kitab Leviticus namar kadai kawai nak kitab kaba jukiar bah ada ki Kristen namar ka bun jenat bah bedai bar kijing kija mo hak kata semen kabrim sama lebab kawai pui kitab haga Bible kadon bei ka kubur ban keren sengi nama kata kalong keberan kami ya kawangin puliru. But haji shale ke kita boleh bedikas ke dek wei ne ke kitab ke bakaran bahas pang kajing long kuat ke jong ulai ke ba dawa yang apa di piru bangin long ke bakuat. Tungin saya pusan ne kita boleh bedikas ha uni ubenai ubanwan ngini pet menta ya kani ke kubur ke ba lesi dan breng jongi ngi angnut ru banya sengau namar kare ke kubur ke ba ngi keren sipang gajing mipat ke jong uji sukris gajing mipat ke jong uji su gajing mipat ukris kalong ayu hangi ki kristan gajing mipat ke jong uji su gajing mipat ke jong kris kalong ayu hangi ki banget pum ginong buat ki jong tengnya duai atrai ha gajing alam jome ha gajing persyai jome ha gajing start kabano mutse buko jome ngi shania ya ni kapor amang iso thu ko trai ya ga jing jeliu ya ga jing jerong ya ga jing jar ya ga jing lomong bom jukut jung ka ketien ko jome ngi nam la ban kot da ga jing mo ju perkat jongi mak da blai ngi duai nam da ga jing trekam jom se ko jongi jong me habdeng jongi i baro ni ko por ki sangap ka ketien ko jome ya kita ke balangai atrai menang pen scam sheshu aga jingai ya kita ke ba dan kam ban pediang emero menang pen kendo limau mesim ko jome ling ba ka ketien jome ha ga ni ko por kom ta haka kedeng jong jisu ngeduai. Amin. Kajing mi ipat ukris kalong ayu hangi ki kristan. Kala jashisin bai wei imi iye ilash tamba ma ilash tamba apetep ki bahaya yang sembaro bahayawan pekno boro-boro namar ba mi don jing kermen shu ma te lai lai pek lai rung lai mi kata ka yeng baro ha ka bakado awan poi tai wei bah yeng pada bela rung syak kata kamra pada thia tai mi iye pada ba ipet ya ka khmat jing i klem pliet shu ka khmat ro la rong la shu thia be lengai ma te em nang shu benong rum no isu ong no namar balai ong bam dan jikerben shu to ma te yong le suk mo bi yen itai mi yen yang to khon kata kamu di dang em mo ndang don kamu sriem dai wei balayap hi manu hi ban wan phai pat ma manu ban wan phai yang sa hisien đấy anh đây cái Jimmy Pat cái dòng Giêsu đấy cái Jimmy Pat cái dòng Giêsu cái lòng mau layap reu la mi pat ket mau Lazarus layap tapi empade u reu klem mi pat đấy klem mi pat uyap no si sendon thi de cái Jimmy Pat cái dòng Giêsu cái đây cái balong kerpang cái balong unik na dau Giêsu uper na cái pat kinong seng ni kiniam per per cái pertai uper na Buddha bala seng cái niam Buddhist uper na Mahabira bala tem bala seng cái niam Jainism uper na ki nong seng ya kan yang Muslim Muhammad uper na ki nong sem per per jang ki niam bakrau bakrau ka pertai
namar baki layap si senyap layap sendan reu kres ulami pat na kajing yap. Bat kini kesenran jong Jisu ki bala ya rengkat bau Jisu ru kim pai perkat bakan jakom ta. Jisu sos kem banyak rengkat bau Jisu namar bah habadan bau Jisu dai. Bau Jisu ai jubab kat ke badan kajing keli. Kim dan bala ban nia na ne ban sai nia ba dau Jisu. Namau dei mau tien dei mau ubai ya ka kubor sik hima ka jong blai. Tak dau sos kem ha. Bat habakim habaki sos kem be kem ta ko no hikai ko murabi jong ki te hendai kim pai perkat par bau Jisu ya ke bau lakran bang ba da pitep ma da pi penjot ya kan dempel la kasi balai ngan tai pat ukran ya kamet jongu bau sami pat re kim pai perkat ba kan jah si sha kam ta tak dau hadu na sa na pna yo Jisu ru ki so longo ba kom no ni utrai jongi Jisu dei kom no ni utrai jongi ba ka jing em jongu ko long ba biang ka jing em jongu ko long ka ba dei ka bau le ya ka mon ka jong pa dei on sa kieu lor jong ka ding pna wat ya ka jing sa na pna yo Jisu ru dei kem sola ada ban pediang namar ba kumno kan uni utrai ubangi labut berasi kata along no unong hikai ye kai bai dei ka hima jong blai handai on yap kum kan ke jingyap ka basu klemran ka basu leran namar ka jing sana pna ka dei tang nam tagi beman genong kam beman ka dau kem sola ban pediang kada do bu Petrus ru namar ba ukwa Petrus ukwa tip kan jayu ye utrai jongu Ula ya nari kada do bagi ki la suspect yo Petrus no ba mat undir di breu di bobot yo Jisu. Đấy, ta đâu cái là li hết mê rồi mê đây mê đần ta lăng bầu niu brio, hấp ban lên nằm ở bà, ula sip tieng, đây Petrus ula lên yêu Giêsu, đây utrai uiet yêu Petrus, ula pun skembiang yêu, bat hadien trong cái jimi pat, kawan kan ke jing yo bor, hai kisanran ke jong u Giêsu, nado kata kapor, lamar kata kadon kabor, hai ke jimi pat ke jong Chris, ke jimi pat ke Chris, kalong ayu hanga barapi, kom ki bangai. Kinong syun ni ki parlok jong ki banget Kristan kitip ba ka jimi pat ukris kadai mau nongrem jong ka jinget dai hakapor ba ka balang Kristan kala sedang ba sedang banya seprang kat ba yo sngo ba gelap ki Kristan ka kapor ki senran jong Jisu ki keren sepang ka jing sa na pna bar ka jimi pat te lalu ngok ka percaya kum no kan ki alap yo new Jisu ubala sa na pna namar ban sa na pna ka dei kai long long along no ba ubriu ubala mi na ka lalong ubriu bala ba shu sa sin pasi na ka daw jong ka kam baman dei ki briu kenya lap ai pang jong u bo ai ka jing penem ka long ka ba su kla ta ka daw dei habaki alap siapang ukris ubala mipat, ubala cak sarar pernah, ubala yap, ubala tep, ubala mipat, ubala benak, leng saudang ngara jaka. Dei, kitip syai ba ki Kristan ki nget skem kata. Kadai kan nongrem jongi kum ki banget. Kadai kan nongrem jong ki Kristan na do kata kepor. Kadeng pernah ka jingtep yo Kris ba ka jimi pat kadai mau nongrem jong ka jinget jong abat jong pi. Ini ki Farsi bar ki Sadusi kem tre banelok hapdeng joki namar kawe ka grup ka nget ya jimi pat nagi bayap ka ba kawe ka grup pat kam nget ya jimi pat nagi bayap ki Sadusi kem nget ya jimi pat nagi bayap tapi pulih hakini gospel Matius Arhuai kat ar Markus ar Paul Lukas ka kran sepang kejingnya sanya hapdeng joki Sadusi bar ki Farsi halor jong ka jimi pat nagi bayap bagi Sadusi dalai kem pedang ya jimi pat nagi bayap para bau Jisu kran nilai sepang jimi pat nagi bayap kolong kum kejing yelek persya ya kata kejinget jongki kini ke syun ba preng jongki handai namar baki kam syun pa yau Jisu dai kia lok lang paramki bat kat haru bansa nar pena yau Jisu Kris nang ta ki apostol ki yo ya kejing slur ban pla yau Kris hadin jong kejing mipat ndai shwa jong kejing mipat shwa jong kejing mipat kim dan bor kim yo bor dai namar ba ki syu tip yau Jisu komunang hikai jongki dai komuwei ni ginung tulpa handai kim pai perkat ba u hab bansa kio lor jong gedeng pena bat on sami pat andai hadian ba uji su lami pat ki sayo bor kan sayo bor anal pen kop bor ki bat ki nyalap ya ga jimi pat ke jo uji su ya ka balang la sya kan tho ba ka hikai khla ka hikai ke bakla namar bagai lap syapang ka jimi pat ke jong Kris de sibun kino yalap syapang ke jingmi syapang ka jingmi pat kelai kendo jing wat haga jingyap namar kani ka jo ka daw kani ka mot bahadien ba ka balang kalanya de kispa spas dem
ki nong elap yak tiang jong blai ki misirni ke leng ka pertai bagi lek ceki no ke jakar dai ki keren spang gajing mi pat ke jong jisu ban pen pher no na ki blai jong ke pertai ki bam ki ba mo ki belong ki blai ki bayap ane ki bam dan bor halor jong gajing yap re bagi elap yu kris ki elap spang ka jing mi pat ke jong kris bat nakadau jang kata ka jinglap ken hab ban perseriam ru ha ke rukom jang ing yetu khana jang ibreu chapang ki ai ke chapang ki breu ke balayap kumno beki mi pat ane breu ke balayap kumno ki wan pau biang namar haman la ki khana jang ki breu ke percaya ki dan jitu khana ba layap soan pau biang ha kanu kunu kodur de dan preng jang ki ta ke bayalap yo kris ha kata rukom ru kila sha ke jing prisitam namar kene ka bomot ba ka ka jingmi par ka jong kris ka dei ka ai ka ba krau ha ka ji kai jong ka tieng juble ne ka jingja ka bamla ban klet ne ka bamla ban burie te ki kristan ha Antiok na ka balang na Jerusalem ka pois Antiok haba kela khot kristan ni kristan ha po Antiok ye ki nong but jong jisu la khot kristan ha Antiok te long ba haba ki alap hakikam ke pasal long ba ki hadu ba ki brio ki ba ki no sensyar senong ka kapor ki ang lara pi ailan iki di brio dei kilin pin kala kongpong sunan ya ka perthairu hadu kata ka bor jong ka jelap sepang ka jimi pat ka don ha ki banget ka kapor te kini ki ustad jong ka bible scholar ki ang ru ba imat ba ki kristan ki kwa e ban rakhi ya ka jimi pat ka jong kris kisa pen kerja no ya ka singi mane ya blai ha ka singi ning kong jong ka dio kuma pitep ki ju ki mane ha ka singi sabaton ki pelong ji mane bat ki bo kerpang ya ka singi sabaton kum ka singi ba ki dai man mane ya blai ba kimbet man le kano ka kamro te ki kristan pat namar ba ki kemen lalong excited masen pin shisha ba uniu jisu ba ki la ya dekat bat ki ulami pat ne ki bayap isngau bakalo keberan kamba an penkerja no ya kaski ban mani ublay na kasabadon siya kasi ningkong jong katayo mau kris ulami pat ha kasi ningkong jong katayo ha kasi ningkong jong katayo te kadi ka jing ajing mut na kadi ka jing sotho jong ki babatai sepang ki kristan kumno ki kawai ni ki daw bi kristan ki pelong je seng no ha kasi ningkong jong katayo mdai syu kumalong ki jiu ha kasi sabaton ane kamba bat kawai kenhuan balang bayong ka 7 day Adventist bagi dang pelong ya ka singi sejan kum ka singi bakin mani ya ublay te kata ru ka bor jong ka jimi pat kata ru ka singi jong ka jimi pat ka jimi pat kam dai ka basyumudur ane ka jing shisha kam dai ka basyumudur kadai ka jing shisha namar ukris ulami pau hagi babun hadin jong ka jimi pat ka jongu balasaki saya pang ka jimi pat ka jongu hagi babun ki brio bat ya kan la tho dau Abdul Paul ha ka sti ka jong kinong korin sti seki koren ka banengkong nong ka bakat san la pipe ka to ba krai Abdul Paul ne u dibut ya ka to ka nong ba ra ka wei sapang ka jingwi pat ka jong jisu to nya pet ka benta ba kum no Abdul Paul ukuran sapang ka jingwi pat ukres te na ka ni ka nong ngan sim south li ki benta bangin sutho bangin yo song thuo ka jing mentoy ka dor ane kalong ayu ka jingwi pat ka jong jisu kris na ki bayap haman la ki gospel baro south li la tho sapang ka ni ka jingja sepang ka ni ka jingwi pat ka jong jisu kris na ki bayap haman la ki siti ba Abdul Paul open kan mau sepang ka ding pana bat ka jingwi pat ka jong kris bat ndai tangata pi fa cha ka tes memberem lu kala thul pa sapang ka jingmi pat ka jong u jisu wa Abdul Paul ha nong ban kong si ki koren ka khot ka bakat ka nong bakat san ha ka si ban kong si koren wong kom no ukren benia bha sapang ka jingmi pat ka jong kris bat ka jingi dei ka jong nga ba jong pi kum ki bangai ha kris hado kini ki si bomta ha gospel jong Matius nong baru pra ka khot bakat wei do khat san ya ki senran la sya keno bagi latu ya ka met utrai haba kila let caka jing tep dang step perngau dang berngut 4 mi ka sengi kamet jong kris kam dan syu hangta ka jing tep ha ka bala tep ya jisu dai lapen per na kwe pakai jing tep bala ju tep baro si kata men shwa haba kitep ken mau dai bang kitep bagi syapo ane kitep mo syakrem long kum ka krem ba ki ju khang dau mau khang ha ka jing khang dai ha ka ni bala khang bala tep ya jisu na bala bena dai la bena keleng keleng bau ni jisu dai uno hikai jong ki jiu
ubalasa nar pernah dak sorka dak himarom hagajing aibet jong hagajing mudoi jong gijiu bar hagajing bisyar jong gijiu larai penrem balasa nar pernah la pernah pat bau niu jisu on sami ipat la benar la syubna handai dak kata hagajing bom tip ya kata hagajing shisha ayu kilale la pen scam ya kata hagajing tip kada do bom mensua kem jung pen scam kem ta kita tak sorki ya hagajing yau kita khang do mau bat kita tak pen scam ha ina perkat ba yo dan menumur wantu no ya kemet ke jong utrai kemet jong jisu nama kata habau jisu la mi pat kata ke singiru la syak no ba imat dan menu bala shim no ya kemet ke jong jisu pen ban kam long kum ta hari ke jing hari jisu ula mi pat na ka jingyap bat ya kani la saki da u Petros la saki da ki khat arngut la saki da ki san spa ngut hagani ka shti penlap hagani ka nong khatsan nong bala saki da Petros bala khot uke pas la saki da ki khat arngut bat la saki chapang ka jimi pat ka jong jisu da ki san spa ngut hey ki brio ki banget kata kapur kata kabut dan syuk menu bala banlen chapang jong kani ka jing shisha bau jisu klem sa do haga jing tep rei ulami pat na ki bayap wat ya ka met ru lap syuk dai ulami pat bau lakup ya ka met ka batmai ka met ka bala penan buram ka met ka ba wau sepul usakran sedin ere ka met ka ba ka ba per na ka met ka ba ula judan bara sekedan magadai ka met ka bala penmi pat ya de hatu nginang artatien em ya kan ka jingmi pat ke jong jisu komno penlong isakhi ya ka jingmi pat ke jong jisu kris ken mau yang aba de pi na do bang langet la pedang yau jisu kris aga jong jisu baptis la khapat ingin aga ban nomor sim also pol ha ka sti seginong rom nong ban rewang ha kata ka jing baptis la pen seriem ingi ya ka jingyap ka jing tep ke jong jisu bat ka jingmi pat habala betep ya pi ha ka dai habala betep kuma la tep ya pi ha ka hemla chu bering musim la perseriam bi bamla chu bering musim la perseriam bat ka jingyap bara bala khlia pat pi ne ka la perseriam ba ka jingmi pat na ka jingyap ka sngi jong ka jing baptis ka sngi ba pi IT ya la de ha ka jong baptis ka sngi ka bala betep no ya pi ubrio ubala yap ha ka pop ba pi mi pat nang ta ubrio ubala thamai haga jingim ta dau of support wang hadin nang ta tu pinya ya haga jing thamai jong ka jingim dai ya haga jing thamai jong ka jingim ka singi ka bangi ngam ko juga pres kan mau ka singi ka bangi lej ban betep no iki pop ko jogi dai mdai ba ka ka khu pen khoi dai kres ba pen khoi daga jinget ka bangi don ka snam ka jong jisu ka pen khoi no yang aba pi but la kan tu yang i bam dai bangin long shu ko mu nong pop dai uba je dai ngilong kom uta riu khui jong blai riu khui jong blai ki ba ya ha ka jing thamai jong ka jingem kita ki bala banlong ki sakhi ka jing mi par ka jong jisu ki dai kita kan ki ba ya ha ka jing thamai jong ka jingem ta ka jingem jongi kam long ka ba thamai how chris ngim pen thamai mana ka singi kan mau ka jing wan jing sang ka dai ka jing wan pen thamai ka jing wan renew ya ka jing dai jong phi ba du blai ha ba du blai kaban kong gari kata kade ke jingwan pen thamai na ka por por dai kat ba pinang wan pinang la ban kam pen thamai nge skam ka pinang wan pinang kam kala ha ka jing ba pi te da pi jingai ko mot pen nam la ban pen thamai te ban saki ka jing mi pat ke jo jisu da ka jingim jangaw pi ka dai pen thamai ka jingim ha ka jim ka jong pi ka bo blai wangi mi pat pen thamai ka jingim ka ba ar haka dukhat ka ba khat ar ha dukhat khandai na ka nang kong koren khat san la nong yen dum puli gini ane nga shu wan ra ane samari ba na bar ba um kapor dai ha ka dukhat khat ar khat khandai ka keren ka ong kumne ba klem ka jing mi pat ka jing alap kan long ka bathli dai klem de alap ya ka jing mi pat klem de alap sipang ka jing mi pat ka jing alap kan long ka bathli ka basuda ya apostol ki alap bon sien sepang kene ban ni ki pat himat jingkren haba ki alap dai dan sibon jat ma ki sermon dai sibon papian jeseng yetu kana ka jo si ka jo si jo ngai kan pai puan nong boring thaj no
đấy vì quạ bệnh ban yọ mai bệnh mang cái gì ban pen mai bệnh đấy thì đây thì chụp khát em pat bagi apostol ke jong Jisu man bagi alap đấy kem klet sepang ke jing pat ke jong Jisu nangai skem ka benta pedeng jong ke jing kawai ke jong trai ro ke dei sepang jong kata ka ding phana ro ke dei sepang jong kata thì nangai mdei pat bagi alap kum ju handai ke dan bagi jing dei sepang ke jing pat ke jong Jisu na malam long kum ta ke Jisu per ne ke pat ki belai ke beran hakana ke por ne ke pat ki jing bani belai ke beran saudang hakana ke por thì handai habalai alap pa Jisu sepang ke jing pat kadon kabor haka bat ki apostol ki ple jemut mas pangani ka jingalap ya ga ding phana nak tahu also pol wang haka pertai da yalap panga jimi pat jong Jisu ke jing sana phana jong Jisu ka de ka jing ibet dei ka de ka jing ibet balasa na phana ko no pin mani tau brio balasa na phana balap sistem nak balasa na phana nong kam beman dei apostol pol wang ha kita ki banang jot nang jot kalong ka jing ibet kendayan hak nam ta jonga ba pi ki bangai pa ki long kai kalong kabor dei ka ding phana kalong kabor thì neng konkuren iwe kat pra dai abayalap ya keding pena kalau nggak jingi bet ya kumju ro bayalap ke jimi pat kalau nggak bakla dai hanga ba pi ke dai kabor dan kabor jong ke jimi pat namar abayalap sipang jong ka dai ka pendap ya ke jim ke jongi ya ke jaka ke batli ha ke jim ke jonga ba jong pi namar ke jingi pat ke job ya ke pop bat kabor jong ka kai kabor jong ke pop ke dai ke jingyam hey, namar kepop kora ya kajing yap, hey namar kajing mipat kawara ya kajing job ya kajing yap. Jisu ula job ya kepop da kajing mipat. Lagi bayap. Namar balai ubri hapan yap, ha kajing yap ka bakal do ane kajing yap bakal musim de namar kepop. Hare bau jisu padu job no ya kajing yap ka bakal musim ru ublai. Ula ai bo ringi bangin don bangin yo. Ya kajing yap bakal musim ru ublai upen kut no namangi don kajing de badu ublai ba em. Bat ya ka bor ja ka pop ru boleh pun kot no namar kan sapai ke por bangiru ngin sayo mentah ha ka jimi pat ka bakado ha ka bangien na me yap syo kasni jong ke yap kam dan syo langut no dai kit khot presiden ukuran kata ka benta ta kamut namak ta kadau ka jimi pat ka ai ka jing job ya ka pop bar ka bor jong ka balong ka jing yap how chris ngiyo ka jing job namar ka jimi pat ka jongu u chris u balami pat u job ya ka jing yap ka bakan jado bar ka jing yap ka ba kerja museum. Kaya kerja giap kerja do, kerja giap kerja do, kada kerja punya kelat no, eka met ba museum. Nangi, dai kerja giap kerja museum, pa kada kerja giap, hak ba kadon kerja punya kelat no, kerja dai jongi ba ublai. Ublai, jing dai jongi ublai. Bangim tan su ide dai ba ublai ko kalayap no. Hak kerja giap ka ba kerja museum. Ngi em, ngi ki, ngi long, ngi let ngi wan, tang ba kerja dai ba ublai kam tan su namar kapok. Thì cái pertai kalau ngam tama, cái pertai baru ai kita mengai jauh kresi kalau ben kalau yap no cái jingyap cái bagai jam siam. Tak ada kres warna ai ji dai biang badu blai ling bagai jingai ke bagi dan nang ta klem ke jing mi pat dai ke jingim jingi kalau batli. Ke ai ke benta pedeng jo ke jinglap. Habangi pai ke ni ke si bemta. Ke ai ke benta pedeng jo ke jinglap ke babon pai ke ni ke si bemta. Ni sengap ke jinglap beper per ke jingkeran per ke sermon beper dai. Mentalai cái ấy bà phim yo yo là bà khoai phi qua cái English rudan phi qua khasi rudan phi qua cái di rudan jilap cái ấy bà yo sengau bagi jilap cái ni kisi umta le si lam long khambon cái jilap cái đấy phang cái jipun kia đấy cái jipun kia ya cái do cái jipun kia ya cái sim cái don lang bo wan si cái jipun kia cái jing seng jo cái jipun kia ki bon ba na bar la yalap es phang cái jipun kia kita cái đây sermon ka ba ham ya yo ba đấy nata ki kubor ke bagi osngau kini kisi ke lam long ki kumno bagi syakri ublai ngin yo ki jingkur khu dai ki kwa betang ki jingkur khu sudah abang syakri ublai tang de benyo betang ki jingkur khu dai kumno tang ban syu song tenat hablet jeseng dan biong dele jeseng syu tenat syu tenat su tenat bagi jeseng bene dong kan su tenat nak dau yu ba kidan kita mo dai kan mau ka jing seng kam dai ke entertainment dai kam đây ban sự entertain yang ini ban sự penbernya yang ini đấy kam kut no tang hang ta kam kut no tang ban sự so tenat deh pilek tang da kajing sengau kam mentoy deh siap lek da kajing plek jimut jopi ke pilek ban bani yo blai ane rong ba sự sengap tenat beli jeseng nama ngasyu orke benduk sedang bukut mas sedang kajing lap la syur ke baik dai dan kina ngalap ha youtube ke ba sự penrke na sedang bukut ni kajing kai kam dan theology dan jikai đấy diberi kibon mana maksud tenat ba syur ke deh kan mau kam dai kata kamu deh kebentar pedeng jong kajing lap jong ki apostol mensuaro. Dei
ata ngilaj ni asngau ki jingalap mo syukut nak ta ke jingruai to mdai ba penda mi ginang ruai ba mani yero iblai dai kan mau kam dai tang ke jingruai ani dan ru ba ngilaj ci seng syalap syok sngau be unang ya bo syuter bet kat ba mon dai bo syuter be gebrio kat ba mon na kapal pit ikam ki badai ban krentang hapo aru jong ka balang la mi kha cabar na ka mai mo na ka tenghung keleng ko sinong ka taw bar khoi te dan ki bale be ha taw ru kam ru mo ikam te ki badai ba sia de ben bet tang kam ha balang tang hapo ari tang ginong elam hari na tenghung bala perta ka sinong bar ko we te namar mo ngi penan kam bakla ya ka jing elap ya ukres andai kan mau ya apostol pat ha ba ki elap ukres ki elap ya ka jingmi pat bar ka bor jong ka nama klem maka kalong ka batli ka jing lap ya gospel ka don ka bor ka balai pat na ka ni ka siti si kinong koren nong pakat san ni kong ka khot balai pusan do san po wong ka buram ka don ka buram ha ka jingmi pat kan mau ublai ula khot yangi ula penkesan yangi ula ai ka bor yangi bangila ban ne bat hak bakadu ublai pendan buram mentangi ap satang ka singi jong ka jing pendan buram dai yang ngi ki bangai baro kasngi jong ka jingwan ka jong utrai ka de kasngi jong ka jing pendan buram ka da whatsapp ting ya kasngi jong ka jing bishar dai whatsapp ting ya kasngi jong ka jing bishar mar bon apreng jong ngi ting ya kasngi jong bishar ni nga ting oblek bishar mo mano bom ting ka jing bishar dai la pila long ke bla kre la scam ho kres pila ngen ta pengsan ya pi kan mau kasngi jong ka jing bishar ka de kasngi oblek on pen kup buram yang apa de pi namar ka ay namar bau kres ulami ipat ka jing ipat ka de ka jing pendan buram ka buram na kam tajongi da kamet ka bakum no ngini ipat la keli bau pol ha gini ka jing keli dai da kamet ka bakum no ngini ipat hatu ngini ipat da gini ka ju kamet wong dan sipun ki jajmet dan ki dok sim dan ki dok kha dan ma ki dok merat bakam ta ter ha kamet ka bakum no kani ka keren pang ka jing ipat ka ban saja ha ka da ka jingwan ka jong utrai ha ka jingwan ka jong utrai te ka tien jumlai ka keren syai ha ning kong koren ni ha ka sti se kinong koren sti sel ni ha ka de ha kini ki sti hi pol koren ba ha ka jingwan ka jong utrai ladang ngi ke barangsa ngin sya pen kela ha ka si klemat dei tang si klemat tang sing kaprep ni kmat ngin kela ka ka por ladang ngidang sa ha ka por kita pat ki balalai no aswa jongi kini mi pat pan kup ikimet betmai yang ngi ki benang em an berkelai ke bet jengi syaki met ke betmai ki balayap lu kin kelas ke met betmai ngi benang em ru la dangin nang em min kelas ke met ke betmai berkene ke met betmai ke de ke met ke bodan buram dei ke met ke ba per na ke met ke bangila judan berasi kata ke de ke met ke ba kerja beneng ke met ke bala pendan buram ke met ukres balami pat kai kecing per bren ka met ke jong kres ka ba men ba urang dan bagi senran ba ka met ke jong kres anda ulami pat nagi bayam kan mau habau jisu ulami pat bon ki aratin sepang jong kata bat we ni senran jong jisu thomas ula aratin sepang ji pat jong wang ladang am yo ben kata ngan nget lada jisu usumi pat ke mi pat karangai dei nyanget sepang karangai ho karangut ki bangai sepang karangai kiksoj ho aduh kini kisi ngalongo mo aduh kini kisi ngalong perkat batang kibrio ki bakam silong kendong lene ki bakam tuna nang start ngana perkat tang kita lagi banget sepang bahad kajing laj miet hadir melayap ho dei yong kan sa am siu hadu na laj miet pi si ong bhadai melayap kat pat laj miet tengam pat sulang mi ani dan ke baik liru meno la laj miet ti kata kajing laj miet ko kumno mo namar ba hapo aja kata kajing laj miet ngam tu plai singi na sau singi laj miet na sau miet tang ba idon ke jinget kumno ba kita ki balayap ki juwan rakti phengai nem kata kita ki balayap ki juwan hagurukom jong kal air mo ben plie ji kang yet ada pem plie lem long hap plie lupa mo ata habu sigi ja habu sigi mamti habu sigi tar lum jitep wara lum jitep balang kures udai semoro rai la don te hani po nong lum udai don ki balik bu pliang dan bu pela jrong jong jing tep adon te nanu ki yo ka jikai ngam tep mo te
nama kinget ya kerengai, mau kinget ya kerengai kadai ke bamdan kemet, ke sulong tang ke serngeu, mau ke sulong nak tang ke serngeu ke jing sengau, kadai tang ke jing sengau. Reu jitu bau mipat ni ke bayap dai, utamas udah kata ke keti ke jongu, dai, kamut kamdai ke met rengai. Baru jitu udang bamru, hadin balada mipat. Sama hari kadai ke met pat ke bala mipat. Kan longkum kata kemet, yang ngiru untuk kelas syata, ke bala ayam no aswara untuk kelas syata. Baga kadai ke met ka bamput kamet ke bakin jamsim ke bamput no sunang ban batai ring kwa ban mat kan long gom dong kata ngin saya yo ban ban sutu spang jong kata bala dangim sutu pas spang jong kata ru ngin saya klien no blai mo kalau gom dong kata kamet de kamet kani kamet de ke batmai kani kamet ke babiang ke babit ban isong beneng lene ban isong adujok maka dan at jat ke jing mipat wei kini mipat sa ke jing yap babam jukut koi pa mipat sa ke jing em babam jukut dujok kade ke jaka hakaba to kade di Markus kendala nong mom de Matius hakad khot basa busa wong ka dujok kade ke jaka hakaba uksan juyap ba kading kam julep dei uksan juyap kade kamet jungi kan syang hadu kamet jong ubrio de jongi ma ngi banget nyenam le cita de kamet jong ki bam man kamet yang kita kiban lek cedu jok kedai ha kabau la rau baum kusain ro kanam lut taka ing keding ro kanam kanam terkhong no kanam kala depai te kadu jok kedai kata hadu lano syabam jukut tewat keren kai pang kebeneng bagi du jok maka long kom ta dan kibri keren kai oh du jok la hi cedu jok kami pun pajba dai dai kemau serious kebeneng bagi du jok kalong serious kari kalong it's a serious issue ma te kadu jok kedai ke jakah ha ka ding ro kam lep te ngidan na jujak beriu dan kedujak kan kading ro kamlep uksain ro miap kabet ke batamai kan isyong sya kata jaka kan ni kamet jongi mas ndu kading kelayap hari kata kamet ke balapan kela dai kan miap kan ing kan jenjar su sangsat sa sekedu bam jukot bar kai pa ka benang ha ka kata kamet balapan kela kan bensong kan ke ha ka ba don syu ke jing temen namang ngim ya kwa ngim kham ya kwa ban temen kwa ban temen de tang ka benang ni mo dan syu ke jing jau mat dan syu ke jing tangan dan syu ke jing seliang dai kata ka de ke beneng dan syu ke jing sosi dan syu ke jing pang dan cancer syu dan TB syu dai dan appendix syu buat kum tar ter kata ka de ke beneng dai bar kata ka de ke bau blai unbo e ha kata ka jaka ka ba ka ni ke met kam dan syu kita ke jing don kam te menu bam kwa ba yo bentah kata ka jing mipat sya kata kadi kadi ke buram ke baap nang ta janga badeng pi ki be yo bentah ka jing mi pat ka badeng kong kata kamut ke jing mi pat kat bangi dang im hani ngitip yo kris ngitu yo kris bat ke bentah ka bakat do kadai ka jing kermen ha ka jing mi pat kad ba san puai hado san popra ka jing kermen ha ka jing mi pat na ka jing mi pat ngiyo ya ka bor na ka jing mi pat ngiyo aru ya ka jing kermen dai ki kristan ki senran jong jisu ki yo bor hadin ka jing mi pat ka jong jisu bat mangau piru dei nget kadon kabor ka jing mi pat ka jong kris namar ngidon kani ka jingkermen bo wang petras dei ka jingkermen ka ba em Christ our living hope nen kadon jirai ka ba ya ka bastunat ba ka ba syok mensiam ba bang Christ our living hope dei tang hau kris ngidon ka jingkermen ka ba em wat kermen hang no ro kermen betang hau kris wat kermen ba da ka jingla jonga ka jing ba jonga ka jing rublei jonga kan pen poi beneng dei namar kan poi ka por bangin namla da ka bor jongi dan ka por bangi isu ka kiu ba ka jing long musim ba ka kiu ba dei kalau ka graf maka kiu ba sejrong dan ka por pa ka hiar sang san tak dau sai dan kibrio ki ba smart jiseng ba ski per ki jala ka jado san mo mi syo dei te ai bakan long ke jing sakri baka Germany jongi blai ai bakan long ka bane blai kwa ingi ka bane ka ba yai ne dai tak dau ngi keren bai ka jing yai ne bet dai namar baliu maka jing kermen jongi kalong hau kris
jingkerman nam ta kebeneng kada Chris bar kene jingkerman kada jingkerman ke em nama Chris udai uba em si bam jukut ulami pat na ka jingyam adang leo benta ka jingmi pat ka benta bala keren si nong rom nong menrio ka jing baptis kada ka jing yo benta ka jingmi pat ka bangidang em menta nyen sayo bentaru ha ka jingmi pat ha kada ka jing penan buram ha ka singi ka bakado kat bangi ap ya ka jingwanu Chris Langi klat shwane ngi dang im hado kara kapor. Kanungan na breng chungi ngi so bangin dang im la da uji su wan no. Ada uji su wan. Haga jungwan ka barsian. Ne la klat na kara kapor. Si ong si asong pakai ni kentian bang ba kisam la kilong kalawei jong kabalang. Kanungan breng si asong pakai kentian bang kisam la kilong kalawei jong kabalang. Ngasih perkat ba Desa kumta samla galong lawe jong balang. Da ong tari subak balang kat sudah sah ni bertai te ndak layak mengin mi samla mo. Kumta si kumta. Ngi so bangi susong sah ni kan mau ngem song sah ni. Ki samla ke la banam long lawe jong balang lo. Namar mengim tip te ke jingwan jong trai. Adangi dangi te kemot kila ban long lawe jong balang. Reban syukuran bet bagi long lawe la ban batai. Namar bangim tip lanu utrai unwan. Dela dangi dangi adu kara kaporu Aingo utrai la rangi laya bro. Rangi saya mi pat. Hak raga jimi pat. Goblay. Gula keren. To ai bengini obentah raga jimi pat. Kebala keren dau yones kenong kabasan kerkat aru pra. Arjat ki jimi pat. Anget ngi kwa ban mi pat haga jimi pat. Kaba yok buram. Ma jimi pat kaba yok buram. Hagal nong kebesan ke gospel jong yones kerkat kaba ar pra bat ar kendai. Wong wat sengau kendet ya kene. Nama kapor kerja. Ha kaba kita ki bah ke jingtep ke dio sengau. Kita bah ke jingtep ke dio sengau. Ki bala yap te ke dio sengau. Ya ka jing perta jong u kani keren sepang ka jingman jong utrai. Ki bala yo tia baro. Ki bala yap. Dai ke dio sengau ke jing perta ka jong u. Bat ke mi no ong ka te ke do blai. Bat ki bale ba bahasa ka jing pat ka jing em. Ki bale ba bahasa ka jing mi pat jong ka jing em. Ke mi pat ki bale ba bahasa ka jing mi pat kajing em rei ki bale beman sa kajing mi pat kajing penrem ki wei kin mi pat sa kajing em bom jukut kin let wei pat mi pat sa kajing mi pat kajing penrem nama kata kita ki badan kajing tep kita ke beli othya no kita ke balayap no dei hang no menta ki don dei ki thia tang sipor ken sa empat ken sa mi pat nama gihaban kup ikemet ki batmai ya ka bala keren haga khot ka basan puai hado san pusau nanta ningkong tesni ko nang basau ndai sau puai ma ka to ningkong tesni ko nang ba sau ka khot bakat lai do kan yo ki nong tesni ki kuslai ki kin le chano ki bam ngai hu kres ne ki bala yo yap no ani ki bangai hu kres ki bam pat ki bam ngai hu kres ni ki yap no dai na ni kita ki bangai pat hau blai hani kim tip hu kres u absorpol ukuran size pang bakin saya mi pat hakasi ka bakado hakan khot basan puai bat san pusau hakan ni nong ban kong ki koren nong khat san wang hakmi ngai thu ya pi ya ka jing mayan kadi kadi bala keren do yones ke bangi dang sudah pule ka jing mi pat sa ka jing em ka jing mi pat sa ka jing yap ka jing prem hakmi ngai thu api ya ka jing mayan ngi nam yo thia baro andai an pen kelai ngi baro si sendon an pen kelai ngi baro si sendon an pen kelai ngi baro si sendan ha ka si klip mat ken ha ka turoi ka bakhado namar ka turai kan sawa anda kamta ya ki bayap an pen mipat ki bompot bad yangi an pen kela ya ki balayap an pen mipat win pongi kemet ka bompot yangi ki barang em an pen kela namar ka dai ya ka ni ka bompot ban pongi ka bompot ni ka bayap ban pongi ka bomyap anda ka ni ka bompot kan pongi ka bompot bad ka ni ka bayap kan pongi ka bomyap anda kumta an pendem no khot ya ka jing ong ya ka bala tho ya ka jing yap langu no khot ha ka jing job dai ha ka ka sngi bangin sa job no ya ka jing yap ko mo grace la dep job ya ka jing yap ha ka jing mi pat ka jong u a ka jing yap hang no ka jing job thiau ka jong pha a ka jing yap hang no ka sni ka jong pha te ka sni jo ka jing yap ko long ka pop ka bor ka pop ka long ka hukum dai ka jing ai ngo yu blai u ba hengi ha ka ni ka jing job thiau da u Jesus Christ ba utrai jong i dai how Chris ngi yo banta ban job no ya ka jing yap nama kata kum ki bangai how Jesus Christ wong kum ne yang abada pi ha ka ban penkut ya kan ni kalau nong wong
Nabakum tako para banget ba iya jonga. The long pi ke be ne scam. Long ki ba yai ne scam. Đấy, what kan ria chane berjatai. The long pi ke be ne scam ki bom kan ria no bar ki maman kerai hala kasni hakakam jong utrai. Man kerai nang roy hakakam ko joblay kan no ba pile nam ta ko buram joblay hakabari ne ka bapau ublay un nang kerkui pi nang roy man la si de kata bo blay kwa nga ba de pi ngai buan na breng jongi ngi le sibun ki kam ye ke ba na ta ko buram jong blay ino kan no kam ba pile nang hak teng ka jong blay blay kerkui ka jim jong pi đấy ram dan menu ba itu pi ne ne khmat ru blay tip ye kai ba pile ba blay kerku bat man keroy kerai kita ke jingle na baro ka bangile hak teng ka jong blay ken nam long ki bale no ai ong ne dai no pi tips kam makata ka jing 3 minute jong pi kam julong ka bale na ai how try kam long ka bale na ai how try dai kanun no pi le oblay mon ai la ka jong ka nong makata ka dau dai ka jinget jong i how Jesus Christ don ka jingkermen jimi pat kalong ka jingkermen nam ta ka jim jong aban pi bar ka don ka bor ti utrai jong i ulami pat ulami pat dai ka jingyap kam la ban bat yau nama kata ngi le kemen ha ka jingmi pat ke jong trai to ngi le kemen ha ka ni ka jingmi pat ke jong trai kan mau ujisu umlong bani du jor bat no banoru namar udai bala mi pat na ka jingyap ban mangau phiru ngi ngai yau ta utrai blai jongi blai ba em blai kurku ai ba ka jim jong a ba jong phi ka de ka jingem ka mau men dai bangin ya penpau bangin nong saki sa kapercaya bangi inget ya utrai wala mipat kadai daga jing pen thamai ya ga jing im ka janga ban pi ya ha ga jing thamai jong ga jing im pa blai kurku ya ga jim jangi nakam ta ka buram jong blai amen